Lada Judas um pop long phi sha pop. Kyntait ïa ka kot. Namar ka kot ka don 30 jait kot. Ka kot Khasi ruh ka don. Kot Phareng ruh ka don. Tang ba kot Garo ym treh. Wat pynbiej. Kumba ngi tip kylleng NPP ka mut kumno. Nongpynïap paidbah ruh dei. Nongtuh pisa paidbah ruh dei. Hangno phin pynshisha ba hane kane ruh ka dei ka party jong i ri lum ita. Da wan shane Sohiong Bah Dengsa ym la wan kylla ktien sa da kumwei, da wan shane sha Dewli Trai ong, oh, mi duh poi phi khlaiñ ne. Khlaiñ shano poi Bah Deng, nga dei roi mi duh poi chu ong ew. Ani la bakla te phi la sngaid. Ma mi thuh hi ruh, namar 5 snem u la shu ïeh ïa phi, ym treh te ban wan ïakynduh ruh. Da wan hangne hangne ni phi la ïa sngaid. Tang ban tep eit miaw ïa katu ka jingbymman 5 snem. Da ai ïa phi 10,000 phi pat ne. Ni la sngewbih ne. Ne ni thep biang. Thep ka thep do to. U kpa u la ong ai ne thep shuh phi kmie, u ai tang 10,000 nang bun ba ai ma nga. Poi leit ju sa start phi jot noi 20 tylloi la ai. Ka 500. Da poi ha ïing ruh ñiew biang ïoh don tang 19. Ma, phi la bishar bha ïa ki khun. Shano phin ïalam ïa ki khun? 2017 shadien, NPP ka symbol ka kot kam don ei ei. Ka party UDP naduh u snem 1997 ka la ïaid shait shait. NPP pat don ei ei. Ïaid mynta 5 snem hangne la thied ïa uwei u candidate. 5 klur, 10 klur, nangno ïoh pisa? Hato kam dei ba kit da katei kaba ngi bna baroh baroh ba kit dewïong tuh ki high level? Da wan mynta shane pat ne shu ai 10,000 sha ïa ki paidbah la bieit. Da phi pynshong dor te 10,000, i dang shong dor tang 2,000 shi snem. 166 tyngka shi bnai. 5 tyngka 55 aia shi sngi. Da ai kpa 2,000 shi bnai, poi ïing kur pan man ka bnai. Ha? Phi sa ju pyrkhat bha ïa kata? Namar ngi ïohi bun tylli ki lak nga don ha khmat jong Samlin mynnin ha u 2018. Oh, la ther ma heh te. Ka bym nang ong shuh. Te hadien ba ngan la bishar bha, nga la trei shitom miet bad sngi. Nga lei lei ngan ïathuh ïa phi phi. Nga la sngew jynjar haduh katta katta. Nga leit ha ïing ki briew ha sngi thep vote ha u 2018. I don te i kong i ong nga te ngam leit thep vote shuh phi namar ba ki khun peit kane se. Jaiñ khyllung ruh pat dep sait, taiwei ruh pat dep ai bam. Sukpa ruh te u la leit sha lum, to mynta thep shu nga shi vote. Eh, ma shim khyllung ba ka met, ïa, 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 ïa. Hap leit ba khyllung ha ïing ki briew ruh. Haduh katta. Bad u Samlin pat, tang ïa ki heh spah u peit. Oh, baduk te ki kup ñiang mong li tem, long li kur. Da wan shane phi sia dang ïa prat bun te dang ïa ong mane thung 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 suin da wan shane. Ane ane phi la ïa bha bru bia sngaid. Sngaid se. Ka ong jynjar ka jingsohsat kaba la palat. Hapor ba ngi leit dih leit thied ruh. Ngi ki nongrep ngi poi leit dih kubi 5 tyngka. Da ong ni subang wan yung rat. Kan wan ka por lada phi dang ai lad ïa ka NPP. Phin hap leit dih jhur shapoh Garo. Phin leh kumno? Phin khling tiar ma sa jaiñ na sha Garo. Namar ngi dei ban tip shai ba ngi ka hangne hapoh East Khasi bad Jaintia bad West ngi ïa don haduh 36 ngut ki MLA. Bad u Garo u don tang 24, hato tam mano? Ym tam Khasi? Balei pat long Chief Minister u Garo? Kam dei ba ïatan para ma ngi? Ki paidbah kim sngewthuh sha nongkyndong. Tang shu ong ani kane ka party babha, shu sam ne pluiñ pluiñ, ne sa ka shyllangmat mat phlang phlang. La ïa bang sa ka sut ba phit. Da wan sa juti nep khmut shriak. Da kren ni, oh, poi chnoi da ni, dong i klai do ni, pangat chnong chnoi. Pangat sa kane kong jynjar ka jingrei tong. Ka jingshah pynbieit. Ha u 2018 ong jied ïa nga ngan wanrah ka jingkylla. Kaei ka jingkylla? Hato kam dei ka shnong Mawprem utei ka ïing kaba kat ka jhat Titanic? Ka jingkylla long ba wanrah ïa ka stadium hapoh Umsaw phi ong jingkylla? Mynshuwa madan Umsaw ïalehkai 11 ngut te shiliang ka team. Mynta la ïaleh tang khyndai ngut. Kylla? Da don paidbah hangto shibun ong hangne ani ni ni lah bun. Ïa ym shym tieng re. Mynshuwa ïa tip te la 11 ngut. Mynta ïa leh tang khyndai. Tieng. Ym lei lei. Da leh ki paidbah hangte Pamsaw. Sam jasong. Sam kalendar. Ban pynbiej da wan jong Prestone de. Leh i bun jong paidbah Sawmlin. To ïathoh, ïathoh noh to. Kato ka sngi dei ïathoh Sawmlin bad Prestone. Ba la pynshong dor ruh ïa kito ki briew kiba leit hangto. Imat kata ka 5 klur kumba leit tyrwa lem ïa u ban tei dor shathie shapoh Mawkynrew. Ngan ong ïa phi ka jingbieit spah ka bieit rupa ka jingbieit sbai jong Sawmlin. Ngi sngewthuh shai ba une u dei u Judas. Hato ngin bud ïa u Judas? Ïa u paidbah u la ïeh noh. Dang balei sha utei u la phet. Balei ngi ngin phet? Ngi lei ngi ngim phet. Mynshuwa ngi dei hi UDP. Ngi shu kylla uniform HSPDP. Mynta kumjuh biang kylla biang UDP. Ym lei lei. Kaba phet mynta ka dei ba u phet Sawmlin na ngi ke. Ym dei ba phet ngi nong Sawmlin mo. Mynta ki ïoh ban ong ne u ma heh te u khlaiñ phoi tang ba UDP te bun ju jop roi Sohiong le. Ngi mynta ngin kylli katno sien la jop kot ta Sohiong. La jop? Ka jingjler ktien kaba la palat. Bad ïa nga ïa phi ngin pynshong dor bha mo. Namar ngin tang shu bakla mynta sa shisien Chief Minister un dei biang u Garo. Phi tharai da kren u Garo u shong nah u shong bah phi sngewthuh. Ngi ïoh Chief Minister da u met bah nangtai na poh Mairang da ong chanoi chataw te dang biang. Dang sngewthuh chanoi chataw dang sngewthuh. Ïa u nong sken da ong chania chati dang biang dei. Ngi ïa sngewthuh ban ong te u dung nah u dung jah tem te. Kumta ngim dei ba ngi shu wan pynbieit election. Ban ong to pynjop ïa u Maheh uba biang. Hynrei ngi da tih tynrai. Kaei kaba ngi dei ban leh ha kane ka kynti kaba mynta. Namar ba ka jingtyrwa pisa ka NPP kata ka 5 klur kaba mut ban shu thied im im ïa kine ki candidate ynda ki la jop ruh in sa shu set sbak da ka pisa ym shah kren ha assembly. Phi baroh ki kam ki jam sha Garo lut. Shane te ym don ei ei re. Phim sngew lehraiñ. Katne ka jingïar u paid bynriew Khasi hapoh Garo pat ym don ei ei. Hapoh Shillong ïoh shong Garo. Ngi u Khasi pat ne ni bud dang samla bud ne samling ngi te long ïaleh roi. Mynta ïa u phi na ka hapoh constituency la jong. Ngi dei ban peit ïa u barit u baria. Ngi dei ban peit ïa kine ki para marjan. Ngi dei ban peit ïa ki para marpa. Ym dei ban riewspah tang marwei. Hapoh Sohiong lei lei ka jingkyrshan bad ka jingpynkyntiew kyrdan samlin ïa kine ki heh spah ki la kiew skong shaba palat. Don ta wei lei ba shnong jong nga u kwah ïa nga phi nga sngewbang sot. Hane sa lei ong u tai ba u ong kata u la kyrshan samlin khum ler ïa ïa roi. Nga te dih ïa snoh mynta tad ar bnai pat ai bor mynnin u 2018 lei nga la ïoh 10 lak. Ani la sngewma. Phi sia pat da ai 10,000 ne ni sngewbieit ïa re. Dih dih tep bet re. Kumta. Ni kano kyrroh te la pynkyrroh ïa nga. Kano tynjuh rot ni sngewbieit roi u ai samlin. Ai samlin. Namar uwei pa uwei u MLA u ïoh 13 klur tam. Ha ka 5 snem. Hynrei phi sia pat ne ni sngewbieit. Weng noh kata ka jingsngewbieit, ka jingsngewsih ni sngewpop. Ym dei. Lada u samlin kylla Judas um pop long phi sia pop. Ym ju don pop. Namar ba ngi la i ba hapoh Sohiong ka jingwanrah u Maheh bad jingwanrah u samlin la long shisha moit la shi karai. Wanrah samlin ngi dang ïa i ti tang te stadium hi ym don ei ei. Stadium rum dei te big stadium, mini stadium. Ka mut stadium rit. Block mano ba wanrah? Jubab. Mano ba wanrah ka block? Mano ba wanrah CC? Mano ba wanrah ïa police outpost? Mano ba wanrah ïa ka te ka market complex ka Ïew Sohiong? Mano ba wanrah ïa college? Mano ba wanrah ïa ka office PWD? Mano ba wanrah ïa office PHE? Mano ba wanrah ïa ka post office? Ta nang don lynti ban ong nga. Ni nga poi leh bha poi slam skri slem. Phi shait ju peit bha nga te nga bud hajan hajan nga la peit thuh. Kaba kiew syep man ka por ka dei ka jingkhlaw naduh napoh mynsiem ka la kiew hi man. Ngi hap ban bishar bha. Wow, ki nang sohsat ki nongrang sken ïa nga ki katto katne namar ba ka jingleit u Samlen sha ka NPP dei ba pynbor ki kontrak. Ym dei u paidbah mo. Ym dei u paidbah, u paidbah rang sken mynta u ong ngin pynjahdaid. Hato u nongduli langne pa u ong ai biang trai. Itei i 194 vote iba ai u Samlen 2018. Ïoh dei te ba shong shatei shaneng ne ba i lehraiñ tur shajan. Sngap bha mo, phi ruh phi dei ki samla. Ki hap ban peit lang ïa ka lawei jong ka jaitbynriew ka ri. Ym dei tang ne hapoh Dewlieh mo. Namar ki para ki pyrsa bun sien ngi shah ju ïohsngew ïa ki kmie ki kpa, ki mei ïeit ki pa ïeit jong ngi. Ni ka deng ïi li ka don khun ñiong ngut tang ba hap phah skur bha tang noi ar ngut u oi don khlieh. Balei ki hap ban ong kumta? Ka wad kam wad jam ka sohsat. Dei ne em? Ni snai snem wat dih dih noh cha dom roh. Kumta ngi hap mih. Namar balei? Ka lad ïoh kam ïoh jam ka la sohsat shaba palat mynta 10 snem ngi la ïoh mad. 2013 ruh shah ïalam ha u Sangma. Wan biang 2018 ruh ka wan biang Sangma. Da kylli shane pat phi dei jait aïu, ym don Sangma sha Dewlieh. Balei kein ba nang thep pat sha kata? Da wan biang sa shisien u Samlin shu ong beit. La biang ïa baroh baroh sha u Maheh beit sha UDP. Mat leit phai noh la biang. Namar ngi la ai lad 5 snem. Ngi tyrkhong baroh 5 snem. Ki u ñiang mong baroh 5 snem. Long dang biang se ban ong thep biang. Balei ngi hap ban mih? Namar nga nga trei shitom hapoh Rangskhen. Ym dei tang ba ngan biang ïa lade. Ha ka por ba sam u Samlin ïa uto u khaw, ym dei mo ba ai la pla u Samlin. 25 lak ka mang la ka sorkar kmie ban ai sha kawei pa kawei constituency. Nga nga leit kit marwei te u khaw na poh Sohiong 70 paket. Da poi hapoh Rangskhen ruh nga pynhap hi marwei kit da ka met. Pynhap. Hynda la dei ka por sam kitei ki khwan myntoi shimet ki la wan phong da juti nep khmut bad patlun ba nep steri la ka sut. Te ïarap ïarap noh shane ïa thew noh toh toh toh. U Samlin u peit tang ita te. Peit tang ïa ki dohkha. Ïa nga ïa phi tu kheiñ ba ki dei dohlun. Mo ba bieit te. U heh khlieh. Ngan ong ïa phi ngan pynshai ba hak kdar hangne. Ki dohkha ki dei ki heh kpoh, ki dei ki ba riewspah. Hynrei ngi ba duk te phi ong dohlun to mat dep ym pher. Nga ruh dei lang. Namar balei, da phi peit ha pung, buh lang phi dohlun bad dohkha se. Phi wan peit 5 snem, ni nu dohkha u la ïa poh, poh dohkha kham bun. Dohlun ruh to u la ïa poh, ym pher. Hynrei ynda la dei ka por, u dohlun tu mih kjat mo u la jom. U dohlun tu mih kjat, ym ju neh dohlun sa ban ong baroh 5 snem. Dohkha te pharei 100 snem ruh poh dohkha mih kjat ruh. Te ngi u barit baria phi ong dohlun ta ba mynta. Baroh ngi dei ban mih kjat jom sha i Maheh. Ban Maheh yn long nongïalap. Phi peit dei ma ta? Lada phi peit byrta jam ha ka bom. Kitei kiba shong sha jngai da shu byrta noh mynsiem mo ong, la biang. Da mo ong ha ka bom sa byrta bha ynda la phi la pyrkhat haduh ban wan ka 27 tarik. Shu ong mynta, sa ka wan 27 tarik peit bha. Ter hangno don symbol ka bom, ka wan ha kyndong pit, ha Maheh la biang. Kata ka mut ka jingjop mynta. Baroh ka vote kaba don nangne na poh Dewlieh kan leit beit sha i Maheh baroh. Bad nga byrta jam sa shisien ba ngin pynsawa baroh ka constituency kaba dei naduh na sha West shaduh sha East bad kylleng kylleng nangne na poh Khasi jong ngi ngin ym ailad. Namar ba u Garo u la pynïeng khnang haduh 58 ngut ki MLA, ki candidate ban leit ïakhun ïa ka election MLA. Hynrei lada ngi ngi bakla ngin ailad nangne u Samlin ïoh tam ei tu Garo uwei nangne na Sohiong. Ngi te ngin ym ai da lei lei ruh em. Namar na shapoh Garo la ïoh rupa dei ki 15, 16, 17 seat. Lada ai sa ma ngi te u la ïoh ïalam biang. Phi tang shu bieit ïa i Samlin ba i wan ñiad syep hangne hapoh Dewlieh te kynmaw ba la jot. Ka jingjot ka ap ïa ki khun ki kti jong phi. Yn na ïa bieit Samlin, yn na ïa ong da utei u bhabriew kum ka plate. Tang ma ngi la tip lypa ka akor kum ka soh ei. Ngi dei ban sngewthuh shai ïa kata. La kumno kumno wat wan pynbieit. Namar yn sa wan thied biang kata ka pisa 5 klur ka 10 klur kaba ka NPP ka pynkhreh shai shai ban thied ïa ki candidate. Ka la ap jingma ïa ngi u paidbah Khasi. Yn sa wan biang te sha nga bad sha phi step yn sa ong, ei Midiang, long pynleh roi sa kynhoi 20 la ai to 10. Thep thep do to. Leh ïa. Ba pynbieit biang ba u kpa u kpa ba plie ruh ha ka jingdohmok la sngew biang kata kata hap ngop. U la rai rangbah kano kano ngop. Kum kata te ym dei shuh mo. Namar ka pisa lada ki wan sam ruh, ka dei ba u Garo u wan thied ïa u Khasi. Kam dei pisa Samlin da lei lei ruh em. Mynta ka jingïaleh naduh u rit u ria, naduh u barit, 18 snem sha jrong phi la dei ban tip. Kane ka election 2023 ka dei ka election u Khasi pyrshah ïa u Garo. Hato ka dei ne em? U Khasi pyrshah ïa u Garo, lada u Khasi jong ngi u dang thep kot, ka um ruh hangne la kot. Bad hangta ruh la shah ot la kut. Ngi hap ban sngewthuh shai. Shuwa ba ka por kan kut, ma ngi shuwa ïa itei ngin pynkut. Kumta ngi dei ban rai rangbah, wat ar jingmut, ma heh kylleng kylleng i khlaiñ. Ym dei ban ong ba ngi shu ïalap tang ka ktien. Ngi peit ha thaiñ Sohiong ruh, kat nang mih ki sngi, nang hap, nang hap ki party i jong ka NPP. Na sha Wahlang, na sha Lyngkhoi, ter ter, na sha Jaud. Ngi ïohi, haba ngi wan meeting, ngi la itynnad shisha. Bad kaba khlaiñ sha u sam dei sa tang nangtei na Umsaw. Na Umsaw te la shu pynbieit, la shu ong kano ka surok nga ai nga, kane ka kynroh nga ai nga. Hynrei kam dei, da lei lei ruh em. Ka hok kaba u Samlin u lah ban ïoh ka dei beit tang ka tulop. Ïa kaba ai sha ki paidbah wat kam trai, ka jong paidbah te ka jong paidbah. Kata ka 13 klur tam kam dei ka jong u Samlin da lei lei ruh em. Namar nga ïohi ha ki snem kiba la dep, ki skim ïing ki bun bha ha por ba dang long MLA u Maheh. Mynta pat da long Samlin, hane, ban ïa pynkot lang te long. Shu leh noh ino i kawei. Te sa buh noh di skim 10 phew hajar ne kot lang poi. Te poi ban rep ruh kumno i shna ne sa toi ruh iwei. Kum kita jingpynbieit ruh don. Ban shu pynkylla ïa kaba dei hok ka skim ïing ruh mai shuh. Pynrit noh te. Na ka 75 hajar, sam 10 10 hajar te la long ka hynñiew ngut. Da wan dih kylli ha ita iwei, phi ïoh 10 hajar, nga ïoh, phi kano ïoh, la da thied thied ta la thied doh de 1 kilo, phi tam stet noh. Ngi ïoh ba dei ñiew shai shi shai, hynrei kato ka dei ka hok ka jong phi. Wat sngewthuh bakla, wat ong sngewbieit, wat ong sngewpop, ka mut ha ka 27 tarik, kawang beit, ha ka symbol jong ka bom. Ha ka bom. Te shuwa ba ngan shong ruh ngin byrta eh rngiew beit ha ka bom. Ha ka bom. Ha ka bom. Baroh ki Dawlieh kawang lut ha ka bom. Ha ka bom. Khublei shibun.